Kani gede All India Radio Shillong ke kubor man puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ke kubor. Yo jengkot palat armilian ngut kinong pang COVID-19 ha kari India hadu menta. Nang hiar ke jengken kibayap na kani ke jengpang syaka iway point kenda iway ni kesispa. Terekam ke hukum jongka Deputy Commissioner East Khasias District ban khanglut hidukan bagi jaka khayi katan polis bazar yodo bagi jaka bamarjan na gajing bambut renti eki adong yada balapan mi dak sarkar. Bat bam smai ulat barim ke Goa o Satyapal Malik kum ulat bathamai jong ke Meghalaya. Ki khobor ki bapnya. Da kajing 3 minit biang por jong kibor sarkar palat ar million ngut kibrio ibra syakta au COVID-19 hakari India kila yo jingkot kar adu menta. Kajing ken jong kibrio kiba yo jingkot kala nang ki Iran bat kar adu nun kasngi kala poi syaka nyu pulai poi nrio saw na kisispa. Kari India kila yo jingken ba hadu nrio po hajar ngut kibrio kila kot na COVID-19 hakini ki arbu sa kunta kibra la kabalong kabapun tam jong ki bakot ya kasisngi kat hadu menta. Hadu nim kasngi kibri ki balakot na ka jingta o coronavirus hari India kilong arpolak life new hajar praspa new pongut. Ka jingyap jong kibri na kani jingpang kala nang hiar suki pasuki bat menta kalong tang iway point kendai iway na kasispa. Kari India sa sisian pat klapen scam yala kathong bakan long kaparlok bat kari Bangladesh hakikam kibede bakaroy kaman. Uskretri jongki kambari jongkari India Uhars Vardhan ulay keren bat ka menteri rang badu jongkari Bangladesh ka Sheikh Hasina halor ki babun ki mat ki ba longkong san ha ka jingidon benta kini ki artli kiri. Ka jinglet ka ba arsi jong Uhars Vardhan sa Bangladesh na ka benta ka kam hakas nchar kadar kala kham penep susu ya ke jing thau syakathong ka bede bat kurkom trekam jongkari India bat kiri ki bamarjan ka kam khai pateng lengba ka dauki land custom station kala trekam biang hadian ba la sange trekam mentalasan benai ya ka kam shalan mar la pensedang da ka trok bakit yo so saw bat saw tali ki trok ket mausun ki bala le rung sa Bangladesh na dauki da ka babut ranti ki kendon ka kot ka kya ban ya dan ka jing sa priang COVID-19 kum ka da ka jing plibiang ya ka ni ka kam shalan mar ki du khot jong ko Meghalaya International Exporters Chamber of Commerce MIECC rengkat ka jing dan lang jong ki du khot jong ka seng Hill Farmers Union Central Body bat na ka pen ursla block Kilayar wai ke jeng ruai anthem jeng kari India. Kidukot jeng ke MIECC kila penpau ke jeng kemen bat ke jeng songu ek sarkar kabala sya bat ailat ya ka kam shalan mar bakan tre kambiang sa hisin. Na kabenta ke jeng syangan bat ke jeng pensuk ya ke jeng bet jeng biang jeng kipat ba u superintendent jeng ke tenak pulit jeng ke East Khasias District Meghalaya la thau da ka jingpin bet thamai ya ka rukom penyat ya ki kali ha ki surok jong anong ba shalong ka bala trekam na dunin ka sngi om sha ki kali ki bawan na ka than golf ling lang kerding lum siam bakin yat sa maupat kata ya ka te ka surok la ainu entry na yo maupan kata kamot taxi stand ki kali ki de ban yat ling ba ka surok ka ba sha ka phang ka diang sha ka than long mau on ainu entry ru ye ki kali ki bawan na kathan long mau sa mot taxi stand bat ki de ben shim da ka surok mau pat circle 3 kabanajan ka CNRD block office mau pat ban let sha ka jaka yo jong ka mau pat kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ka district magistrate jong ka East Khasias District kala pencari ko hukum ha ka khat prateri unailar ban khanglut ya barok kidukan bagi jaka khayi pateng ki ba ka than police bazar nadu khandai lat lengba ka gold cinema shadu ka surok ka bapniso bat ko umso sun ha ka than GS road nadu ka Shani Mandir shadu Bimola point bat namot pran terter sha Bimola point sha stand jeep bat shadu Shamuda parking lot ka bahagari khana lahaban penjari ya kani ka adong nakadaw ba kam simladan ka jingbut perkheng ya ki kendon ya da kum ka jing ya jangai iwe ni iwe ka jing sakti bat ka jing deng ki mas hapdeng ki pat ba hakini ki jaka kabalong kasin jam bante lakam ya ki jing sapriang jong kani ka khlam kham tam hi ki jaka yo
na ka menta ka bit ka biang bat ka jing sengan ha ka kot ka khia jong ki pat ba persya ya ka jing nang pur bat ka jing nang priang susu jong COVID-19 kani ko hukum kabala penjari kala trekam nadu nen kesengi bat kan trekam tat hadu banda penbenada kumui pat ka jila Meghalaya kala yo sa nyopu prangut kibri kibala don ye ke jing pang COVID-19 nen kesengi kabala kenti ke jing don jong kibri kiba dang hap sya sumar na ke jing don jong coronavirus ha ka jila sya ka praspa saungut laong u Dr. Aman War balong director jong ketenat ka kot ke khia ka jila u Dr. War ula pentip ru ba na kini ki nyopu prangut South Nyongut ki na East Khasi Hills Arngut na North Garo Hills Arngut na East Giant Hills, but Arp Nyongut na West Garo Hills District. DHS MI ula pentip ru basaw pungut kibriyo kilakot na kanikijing pang nen kasengi kabala kemtiyo kijing ken ye kibriyo kibalakot na COVID-19 ha Meghalaya siya ka news pa arpusan ngut. Ulat barim ka Goa u Satyapal Malik ulabam smahin nin kesengi kum ulat ke Meghalaya. Haka yeng sa ka jong ulat Karaj Bhavan Shillong. Haka jing penbam smai uni ulat ubat mai ke jela la penyat da u Chief Justice jong ke Meghalaya High Court Biswanath Sumadar. U Satyapal Malik ula shimti ye kari kesuki na u Tatha Gatha Roy ubala pendep ye kasama itrekam kebasan snem hakikam sinsyar kadar kum ulat. Uni ulat ubat mai ke jela uloong ba untre ya kakam da ka ba ya trelang rengkat ru bat ke sarkar jela bat un pai kmat kerpang ru syakaroi kaman ha ka jingelang bam semai ulat nen kesengi lawan ya sakilang da menteri rangba ka Meghalaya u Conrad ki sangma rengkat bat ka kunhun menteri sarkar jong ka jela Kibor penia jong ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NIGRIMS, kidang ya seprang menta haga jingpen kre banwan ra yaki engineer kibanwan ban pendat bat pentri kam ki kor kiban pendan kam haga plasma bank rengkat bat ke sarkar Meghalaya la pentip u director jong ka NIGRIMS u Dr. Prithvish Bhattacharya. Nakadaw ba kalik kawan na kawai ke jelas sa kawai pat kadang don hagajing sya perking kibor penyat kila tho sa sarkar bahkan penbet ya kalik kawan jongki engineer kibanwan na bar ka Meghalaya bakin wan lengba ka Guwahati kanang banyo banwan pendat bat pentri kamno ikikor ka plasma bank hadian belade pendat ikikor sa kawai pat ka kunhun ki engineer kadan kam banwan sa NIGRIMS na kabanta ban ay jinghi kay pentbet pat yakinong tre jong kanigi jaka sumar bakin pentri kam yakini kikor kumbak sanut kisamla nakathan nong po nin kesengi kila no asnyang yala kasnam haka blood donation program bala penyat daka IGM Voluntary Blood Donors Organization bat la penlong haka jaka lumsnam jong ka civil hospital nong po ya ka jinglit ay sungubha mon sungubha ya la ka jong ka snam lalam khamat da secretary ka kunhun ay jingim uba Andres H Marwen rengkat bet ki khot jong ni ka seng bat uba Andres haba ay jing kran hakinong pathai ku bor ulaong ba ya ka ni ka sinjam ka ay jingim Voluntary Blood Donors Organization klasim kanang ban pensuluri ki samla jong ka than bakin mi sakmat bat no senyang mon subhai la kasnam kanang ban la ban pelat im ye ki babun ki badan kam e ya ka haswa bangin penkut ya ka kubor ki mat bakong san sa sisin pat yo jungkot balat ar million ngut kinong pang COVID-19 hagari India hadu menta nang hiar ka jingkhen ki bayap na kani jing pang sya ka iway point khanda iway na kasi spak Terekam ko hukum jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ban khanglut ikidukan ba kijaka khayi hakathan Police Bazar yodo ba kijaka ba marjan nakajing bambu renti ki adong yada ki bala penni dak sarkar bat bam smai ulat barem ka Goa u Satyapal Malik kum ulat bathamai jong ka jela Meghalaya kaptu kani ka khubor lakut kablawan sapi na ka All India Radio Shillong